Lingkong ai kuble nam ta jeng pi baro ki para banget. Abang ong para mai ki kentuk na pok kenhun balang ke bang yang adan bat kum juru na ki we pat ki kenhun balang ki baya poilang ni ga por ga minta shekani ga jing hikai. Na ka city ke jung Paul sha ki Philippines ne Paul letters to the Philippines. Tengai ku blame kerpang ya pia ka kerteng ke ko bathang tam ke jung try jung discuss hot nim yo e ke ngin let che ki ying mane arre kam shem la khang lat pat kane ka perthei ye ka ban pin pet ngi ke ngin ye yo ya ka je sing but kum ne ngi yo ling ba jung kane ka zoom up lang bala ka khu ye ki kerteng jung try bla play ke ke lat ke bu ya ka bangin nang ye yo ban peteng ya ka bangin hi ai ka jingkai na ka ni ka stipo sha ki Philippi ublain kur kui ni ka por ya pi bat kum juru ya nga bat yang ilang baro nang ye ka ba mangi ngin yo ka ni ka bangin nang san pat ha ka jinglong jing im ka jing kum kita ki shakre kum kita ki nang bot ki jung chis kris ngan pikin ma biang sa sisen biang pat ya ka e ka bangin ladap pa ya ka bangin pule ha kita yo ki lano na ka ni ka shiti Paul sha ki Philippi ke baning kong ke bang lakta kita sepang ke lamprang kata kalong lakta sepang jong ke senong Philippi sepang katuk ni ke senong Philippi kalong ke bakumno nang tanya dat bang kita sepang ke sedang jong ke balang kam ke apostol kalong ke bakadre ke keranca sepang jong ke ni menu ke balang ke sedang nang tanya lakta sepang ke jinglong kerpang jong ke siti kumno ke siti kumno ke siti jong po kalong ke bakerpang kham tak ne kan ki jung ui ki Philippines ne ki we pat ki siti nang tai lakta sepang unong tho ye ki siti ni pen scam ba de apostol Paul wa tho ye ne ki siti wa la jaba kadang ka kerteng jung Timothy ru u Timothy u de tang uta u ba Paul pundan kam lang ye benbo e ka kerteng hang to kum ka jing sngo boram namar ka jing ya tre ringkat lem baru Paul hak lingka jung try nalo jing tai lakta ye ka por bala tho ye ki siti ngila yo yang dipisah bala kamu kan David kapor ka Paul usah set bendi harum upaya ban tho ya kan ka city nalo jeng kita ngila kata sepang ka pang pedang jong kan ka city but kumbangi tip hi lingkot ya kan ka city ngila ongka letter of joy ka city jong ka jinkman balangi kot ka city jong ka jinkman nomor Paul address bal ni tho ba sepang jong ka jinkman ha kan ka city jong what up pedang jong ka jing set bendi ling jing kum jong ka kinjuri nang ta ngina keren ru sepang jong ka jing temu ka jong ka ni ka city balai bo Paul tho ini ka city kidan ka tu kan ni si lai sau tu li ka jing temu ka bangla galdat ni pasat haki kelas ki belano nang ta karkom tho city men hendai o mangi ni penkot ya ka jing tho city jing ida ka bangi tho e ka kerteng hatrai do hara ki por mi shaki sedang da bangi tho e ka kerteng jong nong tho e ka city nalo jang kerteng nak ta sepang katu kat ni sepang u apostol Paul namar ka subject jong ka jing pule sepang jong Paul ka yar du ka tan nga suara tang katuk ni khnang ba penyo jing shai u ai u ni apostol Paul nalo jang kita lakta min ha kita yo pat sepang jong u Timothy katuk ni sepang jong u ni u sebut jong apostol Paul belong u Timothy nene ba Timothy lara dan pen jong pi lese ki badang sisong kelas mental lese ka ka sin ka baning ka first time ya pi pila ya ka ba pen sa ading tip sanga lene sha I pastor humanly belong I senior pastor ba lead pastor jong ka balang jangi pila ban pha sha I ya ka ba mai pat bat mangar ngin ya pha pat I ki link gi bangla dat ya ka bangin record ha ya ki kelas ki ba link no sakmat tang bang akan tujuh pat ya pi ba pen syong ha kelas kanang ba pen yo ba sebentar pat kam tap ha ki jingkeli tong ini mentang ya syaka jing puli biang sa sisen ya kita ki jing sedang jengi bingla sedang ya bing puli ki wan ka we ka we ki dekat ber ka we ki ten juga dekat ha bekra sepang ka jing krat ai to bleng la shim ya ki art li ki dekat ngakar pat ya pi ba pen sebentalem hadin bang la nyonga we arlais ba puli hi hayeng jong pi pilak ban puli jam teng kerpat I lumlang suba in check ya kita kiwe pat yo ja pa ki pat miu to ngan nyong awe line ni plilang ha juga por way lie u Paul bat u Timothy ki shakri u Christ Jesu ha ki rekho baro ha u Christ Jesu ki badan ha Philippi lembat kinong sharai bat ki teman basan kajinga e happy ba kajing suk na u bulai bu pa jangi ba na u Jesus Christ ba u try Hakini ki kelas ki belala no sekmat ni adat ban pulih yang ni kat ke banikong jang ki arteli ki kintien kata kalong upol bat Timothy
Hakani ka kenti ka bamenta pat nginya kta ya kita kintin. Ki syakri u Jesu Christ nginya batai bahasa panggi kita kintin ki syakri u Jesu Christ ngakerpat ini Galaxy A51 kumno subhai ba pennum penki iti mobile jang pe nama kasapau kadang screen sound ni po screen jengir kumjo. Oh gitu. Amin ha kani katayo ko balano nga wanra ya ka jingpin kot da kani ka jingkeli. Ngong ha ka Galatia ko nong kebesan kadkat ke ba ningkong upol ukren utho uong ba ya ka jinglat lut ukres ula pelat yang nga ba de pi ka ukres wan chini ka pertai ban pelat lut yang nga ba de pi na kata kan sya te kan sya khum na kata kan ka jing sya kajing set bendi haka bor jong kapok nila ban te kajing kali ke mami na kane kalong hato Jesu upelat lo yangi kenang bon pelong yangi kisakri kimrau jong umo kata de kajing kali ke bangalabo men haka ni katayo ong senang perkat nomor ba hagani ka kelas bisa yo ya kajing jubab balai ba upol ong ngide kisakri jong Jesu satu Jesu ukhat nga ba pi ya ka ba ya syak ta jinglat lu ju kenang ya ka bangin yo melung ki merau ju umo ngin saya kata ba ya kani ada ngilapoi syak jing pulih habi debat kani ke kentin syakri to mentai ne ya no hi saya ke kentin ki syakri tengnya saya tang sepang ini kentin ki syakri hadanya kata ni sekta ukris Jesu ki syakri ka kentin syakri kadai ka bau pol uju melin pai ka ba umpundan kam ha ka jing tho sithi ka jang u man ba umpundan kam man tho sithi umpundan kam khambun sin da ka ni ka kentin kata ka long ka kentin dulas ha ka grek ka kentin syakri ha ka grek ka dai dulas kata ka ni ka ba uju umpundan kam ha bon sin henre ha ka ni ka kenti ka ba minta klem pendan kam da kentin dulas umpundan kam da kentin duloy kakentin duloi kadai ka plural jong kadai ka dulas kadai kakentin singular lani ka mutang ka way lani tang uway kan ba duloi pat kadai ka plural lani ka ba mut ar shaneng te upol upunan kam da kadai kakentin duloi habo ong upol bat utumati ki syakri lani ki duloi lesi pilak ban tho aga Bible ke jong pi hi lesi la dari ke Bible ke pibat aga ti jong pi hai tu iktin ki syakri pilak ban underline sa tho ajrong duloi namar ba upol penun kam ne kentin duloi to kadau bali upol penun kam ya kan kentin duloi lane da kan ka plural form undai da singular form namar ukun thop lem ya uthumuthi ringkat bat yala de ma kadau ka sami kan kentin ki syakri ki kamot arseneng te abo pol utho seki we pat sisi tentang punan kam tang kete kentin dulas ka thobet usyakri menta pat aman udan ka kerteng thumuthir ka dan lang sa tho ki syakri ken te kadau punan kam na kentin duloi kindiat abo keren syapang jong ka translation kano ka translation ka bakambyang habide bat ka kentin duloi lane dulas ka translation ka bakam jana ngilaman ong ha ka kasi ka kentin duloi dulas kadega kentin merau ka kentin merau ha ka jaka jeng ka kentin syakri ka bakambyang ka translation ne ka jing kelaktin ka kasi ka dei merau te ba po utho ne kentin syakri upunan kam ne kentin duloi ngi wanra kata ka kup khat jingi kamot upol baru thumti ki merau ukris Jesu ki merau ukris Jesu kenang ba pin sungo tho na gadau balai bo pol upun kam da kentin marau akwa ke bangin ya pai yang security dostor jang kipor jang umen barim habide bat kajinglong marau ke kipor ki bam mensua tenginya pai sagane ka mat ka bolong karukom yo kam kenti ki marau ha ka testament ka barim lane so ngato ang te OT kamut Old Testament na Testament gabring subama nga kini kibal sige bam tip hasi kane ketika OT kamut ka Testament gabring na Old Testament kumno kiyo man kam kinti ki marau ha ka jingem ka jangki lane kumno kiyo ye ka bakin ang tayo di marau jangan ini kane ka marau janga te gidan sibun ki rukom
ngakwa ye ka mane sam katu kat ne shabide bat kane karukom yo kam kenti ye ki maraw ka testament ka barem ka beningkong pila ye ka ba phin yo yang nu ubre ko nu ubre balong umraw da ka ba shude la ne thet kata awang shude kamot ubreo haba ulama ye ka jingduk ka jingrang li ha ka jing imbu jing usutho ba umla ye ka ba on ye kan do ye ka jingdan kam ha ka jing imbu jing u ka ba halakasni ang ka tin jong blai ula ye ka ba on deno ela de balong ko umrao jong no re jong no hal Leviticus kadang kajing bakala mistake spelling tay subama minga Leviticus kung nang arpusan ngan puli tangi kan ye khot ka balai pikun dai kanang bakalong kajing put scam pila ban puli pat hi mapi shibet bat haba upara jong me uba bat me ukuladuk bat la de u hame men omle bor ya u ban syakri ya me kup umrau bet bahang ne ula bandi le de la ja ulama ya kajing duk kajing rangli ha kajing em ula bendino ide belong umrau ti uta ubatit ya uta ubadino alade ula long uken ratken nakamenta jong uta ubalade alade te kan ide karukom nang ta kile sakom no long ba ukpa ula ru ik bende la ukon ne ka kun sha ka belong kimarau khamtam e la jaba ki sharam nene ki haban seo ya karam kasha Gilaan pek na po exodus ng Arhuway na himaya ng basan ng taas in ng basaw kat kibaning kong kakren siya pangjang kani. Kila man de la jong baru tao beri ubatit. Uyo balong kat ukunrat halo jong kitang ba yo kan ya kadi kaway pat. Haba keren siya pang kador jong kata kajing kador jong umaraw kada ya perbak labak namar kaktin jong blay ko ay ko warra ka jing pinya pera pedeng jong ka dor ka bala de yo marat ne umraw ne bala tet ya umraw kaya per na way sa way pat ka kentay kadan la ka jong gador uchendrang udan la ka jong gador kisenrang samla la ne kisenrang ki kentay bedang samla kadan la jong gador ka bagi bala kamno agar pa kidan la jong gador wat ki kena ki hep ke beret la bandi maraw ki por ki bamin shwa kita ngala jong kador kamur kamlong kadjo kador te karukom yo kam kenti kimra ki por mun shwa kala unde de kani karukom daga ba shude la de bat daga ba shakit hanore hano kani de kata karukom yo kam kenti kabaning kong habide bat man yo yung maraw hakakti jongi nang ta kabar pat da ka ba shu ya keliang ne shu exchange bini yong shu keliang tang ba ka tin jong blai ka bo jing maham pat haba pi shu keliang dai ya ki para hebru Phoi u hebru ula bande le de kum umrao tong ba phimla bande u pat sagi bamde ki hebru yo u ban ha ju ka por phimla ye ka ba phin keliang ne ban exchange yo u hebru bat u bamde u hebru Pemla ye ko philne u hebru ya u brau hebru kata de ka jing khang jeng ka tin jeng blai kitab Exodus namta sakani ka balai pat la ban ya ban kam kinti u marau de ka ba ai ngo bha ni pe po Genesis kal nang ba ar kun dai ka ba ar pusau phini i ba u ta u kthau jong u ne u Jacob u bagartang u Laban ula ai ngo bha ha u Jacob ya ar mut ki marau kintai kiba la bersyakri ya ki armut ki konju no mar ba Jacob ulai shongkha bat kalia bat karekel bat la ai armut kawe kamrau ya kalia kawe kamrau ya karekel te la den yo on kam kenti ya ki mrau de ka ba ai smobha manore mano kata de ka dustor rukom yo kam kenti ki mrau ki por jeng ka testament ga barem nang ta sho da ka jing her pateng abo ong ka jing her pateng shibo menta i pa jeng i dan ye kita ki marau ha ka yeng ka sem ka jeng i ne ka long yeng long sem anda bai pa la klat no nga menta ngalong ukle jeng ka yeng la ne nga ukun baning tong na yo iban kam kenti iki bar ko jeng pa bar ki tu ki marau ki kelal ki marau jeng pa ki kelalong ki marau jeng ate da ka jing her pateng hata ka rukom henrai ka dan ka jing buk kendon habi dei bar ki marau hebru pat tang ye ki bam dei ki hebru pila ye ban kam kenti balong ki marau jong ki da kan ikalenti jong jing her pateng la jaba ukpa uyap no
ukun umlak ban kam kenti pat ya kita ki badai ki marau Hebrew kita mujung thok lebih tegas yang ba arhusan kadkat ke ba sabhun rew nalor janggane shusho da ka jing syaram ki yo ban kam kenti ya ka jing im jangno jno balong ki marau jang ki da ka jing syaram kane ka ja kham tam ya ubriu uba to uba them la ja ba ubriu uba to uba them bat umla ban buria biang ya kata ka ba ula to unsak lalong ke umrau jong ketu ka long yeng ken ka ba ulalet ka ba untuk hasya ngan pulih dengan ka kitab Exodus kal nang ka ba arfuar ka dekat ka ba ar ba dekat ka ba lai ha ka ba ko kum ne Habasyam ya unong tu ba udang perat ya kayeng bat la syok yap ya uru kam dai ban penihar keput na kamenta uta lada kasngi kalami ha u kadai ban penihar keput na kamenta ju kadai ya u ba on pinburia pat biang lada umdan ru em te on sade ya u na kamenta kata ka jingto ju u la ban yo kam kenti ya no belong umrau jangki da ka jing syakram namar ba uto na katu kalong yeng long sam te kanere ka dur kom yo kam kenti ki marau syaho kam pat ket ngan wan ra syu kana ma pin yo e ka background balai bu pol ong ngide ki marau jung kres to nang ta da ka ba syukha hawa om da ka ba syukha yo ban kam kenti kane ka de ka dostor ka ba kile akipor ka ba menswa ka ba Cuma tak anuk sa kumnga nga dan uwe umrau haka yeng kesem jenga tenga kawa ba uni umrau unka uni songka bat kata kubat kawe pat kamarau tenga tit sa ita kawe pat kamarang apun songka ya u anda ba ulai songka berkata ka kentai kai ke baja long ba ka tu ki kun ki bala khana u ki long ken kita ki marau ki janga u ulai ka ba no bala lat nut adin lat lut no adin bola de ban sia na kamta ka bai lat lut jong u han rai ki ka tengah jong u bat ki kun ki jong u kem long ki bala lut kat ba ki pat sia ya kata ka ba dei biang te kanere ke bagi julek bal au maki kun bela khana ka marau ba ai da uken rat de pipe po exodus kunang ba atway ke khat ke besau asya kan pin pulih tang na kanehi lebih tekas bila pun pulihi ke khat ke besau ha ka ba ka ong komne lada uken rat jeng u ula ai ka tengah ya u bat kala khagi kun ha u ki sendrang bat ken ne ken thai kata ka tengah bat kita ki kun jong ka kinlong ki jong uken rat jong ka ute unlet no marwehi da ka ba syukha layo ya ka berkam kenti no ya kitu kimrau bikin kimrau jong utu beriu kan uba laai ya ka kentai merau ya ka songkha beruta umrau jong u to nang ta syuk da ka jing syak jok thama ni pe po jingkan long balai pu wei ke khat ke ba nyo de khat balai san sepleh Deuteronomy long ba arwei khat ke sipo de khat khat sao kai tu ba la jok thma ya kan nu ka jat ben ri ya nu ka ri phila ye ke ba pension ye ki tu jat ben ri balong kita ki marau ki jong phi an rai phim dei pat ye ke ba phin thambor ye ki namar ka khang ka tin jing ble mun thambor ye ke ki bre ki ba phila jok ban thmaru ha ka jingle thma ye ki phim dei mun thambor ki en phi dei ban rim sumar ma ki dei pat ki marau ki jong phi da ka jing jok thma nga saya keren bhas phang jang kane dala poi ka jik i sibit e phi ki dor ki dar ki ba keren ken sha phang jang ka ta ka jing jok thma ki por ki ba min sha ba ha ka nu kom ki le ye kita ki breu ki balak lalong ki marau jong ki ha ba ki la jok thma yaki nangta sakani kawai kani kawai keng ngere bau pol umut kata kalong da kamon lat lo jong ubrio ula ye ke bau ulok umrau jong nore jong no gitu ki po jong kata semen ke berim dai da kamon lat lo ke jong uhi dai da kamon sngoba jong uhi kani ngere ke bau pol uwan ra ha ka jingmut habau ong ngidai ki syakri ki jong Jesus Christ long bahadin bala ai ka hok yaw ni umra ye ka bo onlat no ha ka jingla lo en rela jabo tre ude men pertubot ye ka e ka bala to po exodus tingi pa exodus nang ba arwe de khat ki ban real ha ka ba ka ong komne
Ngan tulis na dekat kebesan kenang ba pinyo ke konteks hang tu na ke jeli hang tu. Tela da uta umarau un ong scam na ie lau kenrat yala ka tengah baja laki konde ngam sngo ba man lat no ngani ngam su ba man long u bala lut no anda kumta ukunrat jungu unwalam ya usha ki nong bishar unwalam ru ya usha ka jingkang ka jingkang ka yeng jungu lene ha ka shaukat but ukunra jungu te un sa samling ba ya ka sko jungu da ka jingsam te un shakri yauta ukunra hala karta kane kade da ka man sngo ba kane de spang umrau hebru la jaba umrau hebru ula yo e ka hak balong ubre walat lut no andre udang ula sngo e plat ukunra la sngo i ya kata tengah ya taki kun ki bok konrat ula a ula ya ka bok un shem na ka man lat lut na ka man sngo pha jong u ya ka bok un long ken umarau ujong uta ken u kenra jong u serta jong ka jing im kata de ka jing mut hang ne te haba nga ong i pi men ne ka tu ka jing kli u jisu u wan man plat lut nga ba de pi hatu wan man pelat pelong merau ni om kum tau jisu wan ni kon pelat lut nga pada pi rai ban pelong merau nga pada pi wan ni kon lek kum tau ban pelat lut pelong merau jisu ai ka jing lut kadai ka man sngo ba jang nga jang pi bangin long ki shakri ne ki merau jang jisu klam pen bor nga pada pi ya ka bangin long ki merau ki shakri jang hen rai ka shong ha ka man lat lut jang nga jang pi kata ka jing mut ka jang upol kadai ka man lat lut bangi kuat belum kisah keri kimrau kijang Jesus Christ kan nak kuat ban bui ka jingkli happy minta hatu pi kuat mo nadu kenanut da shisha da ka man smo pha jong pi balong kita kimrau ngene kisah keri jong Jesus Christ lada pi ang ho nga kuwa ye ka banyak biang pat ye pi sasha kane karukom sngo tho jong kita ki breu man shwa ba ki ong ngade umrau jong uta nga kuwa ek pi ba pinlet lang sha kane ka jingi kai kana ba pin sngo tho haba ong ngade umrau jong ujis ka bot kom no ha ki por ki ba men shwa dane ki por jong ki apostle tu nya pa sha kane ka jing batai to shwa jong katanga kwa pi ka tu ni gidur kane de go ka dur kindiat akwa iga bangan batay bidai bat karukom kane kom demarao gitu ki por ki bam menchua kam tama ko pojo ki marum kane ga dur ga itu palawa hang te pin iang ne kane ga kerteng jeng ki brio hang ne bar ki ju penyeng barabor ya ki brio ha kenjar rinsan haka jaka rinsan bar hang isha hang te ho de pipet namar ngala shishim ni katu ni gidur ki ba numpen pau tham ne ga klam akor ga jong brio ne ka menran jong brio hang rele piti chelio bhai ya kata ka jinglong reality jong ka jing shisha jong ka jing dimra ki por bisal ong ba ki penyeng lung khot ya ki brio ne ki ta ki brio ki ba ki de ko ki mrao ki por mi penyeng lung khot kim penyang hati gorkom ke badai ke menran jong usen rang na jong ke kentai ki penyang lingkut bande ki bat kasadang kata kejing klik dor hapdeng jong kita ken ki ba kwak ban thit marau kade ka kenja ongchen ki binyong to kane de we pat ka dur ka dar ka baki alami ki ta ki marau de ka batte a ki rundang te a ki ti te a ki kiti ki jong ki kanang bukin umpet sya kata ka jeka ka ba di marau to ngapri siso hang ne pini hang ne pet hang ne upre usong hang ne uni upre ude uba nong penya ya kata ka jing kayo de marau bat hang ne ki bre kin kita ki bre ki bayang de pe hang ne kelung rusak de nang ta senrang rusak de ki kin thai rusak de ba ngong pi ba haba de ki ne barbor ki gile kumno ki ju pelau lingkut ya ki thai senrang bat hang ta ki bre kin sai khidor kat bala ya ka banthit ya ki marau nang ta baki thiet ki maraw ki por misal ong baki julek kumno ki ju pentrai ki balong kom kita ki nong trai ha pokaling kha ke jong ki pet hang ne ki ha bantan ya kan kaling kor ha ka jika jong kamrat ki bantan ki bre ki ha banyat ki bre ki mara por misal ki sale akan gurkom nane ki sale akan gurkom ki ha balong kita ki nong rap ki nong pet ki nong kmi ya kata ka ka rep karyang ka jong ni u kenrat u jong ki tala kim trai pha kadan sibon ki bajaya ka jing ki ho ngam kwa i ga ti jele shapang jing ki bar ko en shi kem ba ha ki por mi shak pindan kam de kim rao ya ka ba kin pendep ini ki kam ki jam ki ba per ki ba kitmu ye ka ba kin pendep
to dan kapore ka ba ki komang oi pi men ne ba ki yok mun kam kinti ye ki mrao da ka ba jok thma ya kan gunu kari anda ba ki jok thma ye ki tu ki shinrang ki bala jok thma tu kari ki jile kumno ka sarkar ka bolane ka hima ka bala jok thma ka jupha itu shinrang sha ki chaka ski mines mi ongan ki jaka ki par ba pera pera ni pa do yong kala bende ka par shar kala bende ka par ayu ki jupha ye ki ne ki mrai ka ben tresh tu ka jaka ba ki jute kenjri ha ka singka jengki dan ka por bu jute kenjri ki jat jengki pi pet hang ne pini kenjri pite ani kur kom ban uni urita u ba pet ye ki ne ki mrao ha kata kata kapar tray jongki but ya ki can tay but ho te tang ki tay wat action rang why ki can tay ki jule kum no haba ki yo ya ka ba ken kam ganti belong le abakila jok thma ba abakila ring maraw ki jule kum no kat kum kane ka jingbatai jang kane ka Sarah Levin Richardson kane ka tho ye kane ka the brothel of Pompeii kane kade yeng hang ne wa pi kade ka jaka shong jong ki thei dakat ha ka chnong pompi ya kita ki mara ku jile kum noi ki mara kun thei kele jude sha ki ne ki brio ki ba pet ya kane ka jaka they met they part kanang ye ka ba ki ne ki kin thei kin yo kin trei ha kane ka yeng ka bala pengkre na ka banta menyile ki kamsi kam aurea ha ki por msha but kajing de kajing yakir kam de shik ko bang laga de ka bakhra ha do kata tegi jude kita kin taken dai kin wat kishin rang kum jo namar ba la pi pet bha la pi study bha la pi pet study bha ya ne ka kot ni wat ikwe ki kot usha phang kata ka brothel of pompi le ne ka yeng de ki thei dakat le ne kishin rang dakat ro pompi pin sei I ba wat kishin rang ru ke klemsi para shin rang bar kin thei para kin thei komta ho nganam ti jeleu than ratio kan ya kata ka jingmot pa haki por ba min shwa ki jude ye ki ni ki bre ki ba ki la job ye ka ba ki long ki mrao sha ki ni ki jaka yo per men ne na shong ba I kurim jenga ngara ong de la na song shi ngo shi ka dai ye ka ba ma mangi ni e ma ka ni ka juk bo menta ka bala abolish la ni la penduk pendam no ya kata ka hok ye ka ba phila ye ka ba phin riu nu mrao ha ye ngasam na songu iskade ba utrai wa ya nga ba pi ya ka bangin kumni la lot menta ka e ban jala la jaba mangir ni experience kum kini ki breu ki por min shwa kham tam le mangi ka jat ben ri khasi ka badang ri pat ka e ban jala la jaba mangi ni experience kum kane ka jing kido ka jing shem nganget ba kan long ka jing pen thang donot ka bam ka sho bolong ni ki breu ki por min shwa na ka daw ka jing babat se kin hapan le ikini ki kamsi kamsang baro amala kimle kawat kala apa kerendang jumki isyak pun sitom kata de karkumlong jong kimra kipor mitswa to nga ong ipi ba laraja ba umrao ukwa ie ka bo un long umrao serta jaga jingkem jong tu kenrat bo sngu e pat ba ki haki ju hagas nem ka ba nyo kilawan pelat no nu umrao Hebrew uba kila thit lene uba la de ba umrao kilawan pelat no akas nem ka ba nyo kata de ka jingbo bet burunti ka jong ka hukum ka jong blai ka kitab Exodus bat kitab jingkan bat kumjur kitab hayati kitab jong Moses bersambaro sautli Exodus adu Deuteronomy te hanela da ja uni umrao padu kwa ye ka ba unlong uta umrao serta jaga jingkem jong kenrat uri ban sim yu ha usauka jong ka yeng bat uday ye ka ba unsa sam ye ka skor jong le se ha ka ni kurkom sam no tu skor bat unsa bo ye unsa pendeng ye kata ka siara po ka skor jong ni skor po ka skor jong khnang ye ka ban tentep ba uni la day kin umrao serta jingkem jong tu kenrat utiar ubaki pendan kam ula belong ani kurukam lane ula bende uni ubaki kesam tenyim natip benya bhai di pol musai pendan kam da ukinja ayu baki kesam ya ka skor baki julek kamno liki shim ya tu skor bat ki judong sha persha be jung tu shakwat ya ka ban yo an pen scam ken ba uni ken walong ken ta ken ukin mrao serta juga jing im jung tu kerat ni serta juga jing im jung tu ka yin kesam tu kenrat te kane pat le daga mon sko bha day daga ba chiu pun bor
tanya pai minta saya kejing perkat jeng ben berem ya kejing long merau ngong ipi ba hawa pi ong ngade umrau jong kures ni kisakri soto haki por jong umen berem hawa ki ong ngade umrau jong tau ta kamut ya kai kabaningkong habang umrau jong kures kamut ya kai hai perkat ki por kamut ban syak tit ban syak kam try pura da ukenrat kata ada kejing mot itu ki por manusia ban syak tit bat bersak kam try da ukenrat ngasa batai wa sibin dalak ta ikur perkat jeng pol kabar kau kata kamu ban em nane ban access tang na kabenta jong kunrat kamu ka jing em ka jong nga umrau kam dai syo ka jong nga ka dai tang na kabenta jong kunrat dai ngam dan hok ru em syapang ngala de ka dai na kabenta jong kunrat nang ta ban syakri ya kunrat batang na kabenta ka jitmu jong kunrat hi ban syakri ni noro na kamta jong jik tmu jong kamala de hare na ka benta jong kenrat ban na kamta jong jik tmu jong ngaim ngalong merau jong nama blai nama na kamta jik tmu jong uni kenrat ken balatit inga nang ta susu takalong ban pediang baka mon jong kenrat kadai ka mon jong merau kata ada jong mut merau dan man nala de uhaban update ke ai kamon jong utai ukun rat jong u kata kau ai ke ukun rat umon kata de kamon ka jong u merau ru kumju kata de kum sku tho agi por jong umen ber ma baong long merau nang ta balong unong tray ka kam ka bakerpang namar ba ukun rat jong ulong ubadanam nasa aga ting batay ba shibet shpang jangane tikini ki santli ki point ki santli ki mat ki dekin kita ki kom perkhat jong umen barem haba ki ong ade umrau jong uta lane haba ki dan ha jilong merau ka jingkeli kalong hatu mangi yon eni kini kirkom smoto jong umen barem haba ki ong ade umrau jong uta ngane habang ni ong umrau jong ujis kes ni kisek satu ni yon emi kini kimat rukom smoto kiti ki bre ki por men shau po yo kem ye kane to ni pai sha karkom yo kem jong pol spang jong kane ka jing ring dor jong pol ye ni kitin sekre ni kitin mrau ha ka jing perkat ke jong u kata kalong ba ujis udai ken u balatit bat balakam try purai ka jing im ke jong u dia makan kena pong so opsi mga em hari ukres mga mata Galatia lo maar kan ukre ukre kata po kana po ni kong koril nang benrir kat bespoong latir nga bari pina ka dorba chok ai de ka dorba jang kasnam ken mau ha kasnam ka don ka jingim baru pol ong ba yang latir no daga snam jong Jesus kemal yang ala no daga jingim jong Jesus kat kade ula le nam ta jangan namar katangan kelalong daga ban subha jong umrau jong uken kata kade ka theology kata ken kade ka jingmut bajanai habo pol ong ngam tang lalong syakri dei daga penbor dei daga ba penbor uci suyu hande daga man subha namar usngo ik adu kata-kata ya ke ga ba ukres ula le aga jingim ke jong Ulai ti no ila jong kajing im. Ba ula ti no da kador ba kasnam. Pat menta upo wangan leglong menta kan uta umrau jong u. Nalo jong kata. Upo lu kentu upo ningkong karel nang ba nyaur khat ba aflai ba ngimdei ben long kimrau jong no jong nuru handai nai kwa ben long kimrau tolong kimrau jong Jesus Christ hasya ngan pipule pi na kani kat khot la sispa kenya pi da kador kamu da kador jang kasnam te wat long pi ki merau ki brio pi kwa long ki merau tolong ki merau jong ucis kes tang ba om de ga pen bor ya pi belong re de ga man snow ba bat ka de ru ingi ga bangin long ki merau jong ucis kes na blai kat ka jing em ula ai nam ta jangi ompat judan unong demar unong tit merau haki por mensua uban Tiet ya umrau da kajingim ke jeng ki tiet da kapisah barabor. Ki tiet da kalak da kaputit da ning kena kitin kasih kitin jengi menta. Ki tiet da kakser kaksa kababon. Enrau chisu wa ngatiet ipi da ka jingim jenga. Da kasnam jenga ngatiet ipi. Pol wong nado balatiet jenga.
nga menta ke ngalalong ke jong ukres baru ukres ulak men kam try nga kat ba uman ya ka jing im janga hatu kat nungut na pedeng jangi ko ki bangai ki besong ha ka bible study kan nungut na pedeng jang pi ki bong jisu la thi ya ka jing janga but ka jing im janga kam dai shu ka janga menta ka dai jong jesus ken Ara upon so yang ala sa kana panalem baru ukres shu mangaba em hare ukres ken ul em hanga kamut ka jing im ka banga em menta kam dai shu ka janga ka dai jong ukres ken na malak kam tra jisu karena ngona pleng changi badan ye kum kata kar kum perkhat kum bolong u apostol Paul habang ni ong ki shakri jong kres nalo jang kani sha ngan petelun syo Paul sung tho ba shu na kam ta jong kamala de han na kam ta Jesus Christ shu na kam ta jong kamala de ka jing thu jong wa ka jing em kam de shu nam tai la de kare na kam ta jong kres zen na da ko yang po Filipin long bani kong ko ba afwe ka benta ka ba ning kong ko lang yang nga ka ban em ka long ukres ka ta jing thu jong Kam dai shot nam tal di ka dai na ka ta jong kres pet la da ngayap na nga em ka khat ko ar pho jong la nong ka baning kong khat kana ar pho la da ngayap na om dai na ta jong kres pet ka ta la ting bu jong u apostol Paul namar boleh kum uta umrao uba lalet ye ka ban IT da ka man sko bha ban long umrao jong Jesus Christ em sho kan na kam ta jong kamala de han dai na ka ta jong Jesus Christ ka dong mat na pring jong ni le se bangin dan ha ki arliang mamla dan ki por ki ba ni snyo kum ba ngila em bet na ngam da jong Christ dan ki por par ka bangila em pat ye ka bangin le hala ka jong kaman jong le ka jik thumu jong ni ki samla Oh, kilong kami lang kupare siya syukur. Kamtam kisamla, lada pide kisamla hangnya asyak ngan keren syapi. Lada pi ong ade ki merau ane ki syakri jong Jesus Christ. Hatu. Pida mud hok sisama ya ke bapi keren. Kamtam haka jingnya day samla jong pi. Haka jing rai jong pi syapang jong kam samla jong pi. Namar kambun bun sen ya ki wei pat ki kam le se anik sa ban yo kam yo jam ni bo shwayu ble khamat ni phat wai ki nong elam balang ni phat wai ki pastor ni phat wai ki teman basan ni phat wai ha ki para syakri jang utrai handa be de be kam samla para to hi bo shamo yu ble shwa la jaba pimbo yu ble shwa ka question jong gane ka jikli jong gane ka jinglong syakri jong discuss kalau at stake kadan kajing maya pi yo pet pimdan di snow to ba haba ong kisakri jong kris kamot ngamem shot namta jagamala de ande nakamta jong kris jisu hot da ka pin bor pat ande da kaman snow bha to jisu pol su to ba kaman baro aka jing im jong u kam de shot ka jong u ka de namta jong kris pet dan mana ka daw kikam ki apostol pini I ba upol ukran kam tam e akal nang ba arfuai wang ngalong lakloy ka bangan yap na kam ta jong Jesus Christ kata ga mon ka jong u kat na pipule ka context hang to lene kata ka passage hang to lene jing batai jong to ga lenong afoi bra ka wei udan we prophet Agabus u balaya tu lupa bala ya upol ule chipo Jerusalem ki sakem u bat kin sa ale eki bashir kaya ka jing Paul bat ki parami ki lakin tu jor ya apostol Paul ka ba onum let show chipo Jerusalem re Paul juba ni ki kintia ne ka khat ka ba khat lai ong hare Paul ya tu Pinlay da kabayam da kapapinpat ya kada not janga wang balay piyam balay pipin kuslay nga namar ngala kloy umtang ban kum ikikan juri sat bindi hanray ban yap ru ha Jerusalem na kamanta ka kerteng utra Jesu namar uday uang ade umrao jong Jesus kam nam day shu ya kaman im katbakum kaman janga kalang bangan yap nam da jong Jesus lara day bangalit Jerusalem man yap ru kabiang nga atau kemenjeng ajeng pi kay day na em kat bakum kemenjeng Jesus Christ ko ki syakri ko ki para manaw how jong Christ Jesus hato kemenjeng ni kaday biang na em kat bakum kemenjeng ublay kata day jing kali ka mga kwa igungan po apa siya ka kamat jeng pi nang ta long ba upol su ba ulong ta nong tray ka kam ka bakerpang ka ba uta ubadan na upta ya balong Jesus Christ
Asya ya gabangan batai, kat kum gajing batai jang kasep tuejen sapang jang ni ka point. Kendiat kai kini kasep tuejen kum ka jing batai lingkot, kasep tuejen ka de ka Bible ka bening kong tam ban translate. Na ka Hebrew Bible siya ka Greek Bible, Hashua ba kai Jisu ni ka po jang ka jingjar-jar ni ka intertestamental period. Kata de kasep tuejen ka de ka Bible translate ka de ka Bible ka translate siya ka kitin Greek. Yo kam tan kumta nga thrai playo ye ga ba pen skutho ka Septuagint ka Septuagint ka angkom no ba uno ba ublay upha ba le e ka kam ga ba kerpang lene ka special ministry lene phakran ye kikten ju la ju ito ye kom uta ba de umrao lene ushakri jong ublay ha kitab Jeremia nang ba arpsan dekat ka ba saw ga ito ba ha ki por ki ba menshua ya ki prophet lene ye ki nang ito pa ki jong ublay la ju khat ki mrao ki shakri jong ublay bat banyo balang umrao banyo balang ushakri jong ublay kalang ka kabu ba ka bakrao ha ka jing snow to jong ki breu jong ka testament ka barem dai man ning ka da ka por ba la khot u Elijah ya u Elisha ino hi what ye ka kam ka ba utrai ban bot no ya u Elijah na maru tip biang bala da bot ya Elijah uru un sayok balong kum balang u Elijah u Elisha no blay banyo long ki mrao ki shakri jong blay long kom ba pitrei na kamanta jong ta kan yu bla pinker gu bala khot ki pi ka kam ga bakerpang kane kan yir kom su tho jong apostol po ngala benong to skri syo to kane ko wi point kalong kakerdan ka ba dan burom ka bahalor tam lele ni of the highest title of honor la pide umrao jong blay ada video umrah jong Jesus Christ. Pidanya kerdan ke bahalor tambe ila man om. Katare ke kum skau tho ka jong ki senran, lene ka jong ki kustana ka spasnan ka baningkong. Bala pilong ki syakri jong Jesus Christ pi bat ya ka kerdan ka badan buram ka bahalor tambe. Highest title of honor. Kendiat abide syapang jong ka kum skau tho hagi po jong himarong. Habide bat kane ka jing ong kalong ka kerdan ka badan buram ka bahalor tam long umra uba syakri ya uba bat ya ka kerdan ka bahalor udan ya ka ikhtiar ka bakham klan ban ya kitu ki trash nong jeng korom lane ki pre ka balando anuk sal la dai umra kham tam la dai umra le jong us em ja ki marong uto umra ukham dan bor bannya kini ki bre ki balong ki trash nong jangkorom bannya ki bre ki balong ki balalo ene ki freeman ukham dan bor ba mau te ba pol ong ngalong usyakri jong uyato ba ngalong ta kan umrao kan jong uta ubala khot nga ubadan bor ba kraw bor halor ki baro nang ta syo long bala sim na kani ka jili lene ka konteks ka mujing batay jang hagi po jing himarum ka kerteng dulas ne duloy kam dai ka kerteng ka bala pet po dai ki jul lene dai ki gentle lagi ki por lene na ka por ka protej jang ka Greco Roman period sim la pet po la pilong umrao jong ta kan uba kamdan bor haka imlang ka salang la pideli us Dahil naman nga daw ganyan Paul sa smokan. Ganyan sa smoke sarang how Chris mo de tagin umraw chakri jong Jesus Christ. Ho ebo Paul nga de umraw nga de chakri jong Jesus Christ nga de ta udulas. Ngane mau ba tumati kita duloy jong Jesus Christ. Kamot pat ba ukren da ka mensim jaga jing sarang. Om da ka mensim jaga jing sarang ukren, handa ka mensim jaga jing sarang. Lamda kam ta balay unsa stress ya gane ka jing thok ka jing ulen sa ban ha gane skiju sik Philippi ya ka jing kam jong ka jing sngoret. Day da ka jing sngoret. Kaban pelong inga ba de pi kita ken ki mrao ki bajanai ki jong ta ubala khat inga pi belong beden bor Kristus Yesus kan. Kanire kata agar kong perkat jong apostol Paul ada nyawan rak na kong perkat jong ke testament ke berim haba ong ki syakri ni ki mrao. To nang tang ini ya par sya kani ka jing batay ka jong Yesus pat. Ka jing ka jong Yesus ki apostol. Yesus ki kamno ki apostol. Yesus ki ka kani kurkom. Wong ya ki sunran ba barabor ba ki David pindan kam da ketin dulas ne duloy kum ka jing pit ni tho salansar ila de.
Matias nang bisi pau dekat apesan nang bar pau dekat apnya Markus nang bisi pau dekat ke besau kusau dekat Jepang juga ne bu Jisu wang peni to le de ba pide ye giduloi janga ke bar ya kan ne long ba la kongu da baro kinang bot jong kules kumbalong apostol Paul hi pipet kum Petrus apo kam ja apostol kum jaga ba kisi ar Petrus biang bat juda dekat ke beningkong pin I kini bagi penekam dengan kentien duloi ne dulas namar kikwa I keban kongu I bo kules ule idan iwe I nongikai jonga kapor ba pulia ka Bible College long ba ini nangkai namar ba inang khase itip khase tai gitu ki ba itu inangkai di kerteng iba abia tai ini iba abia long ba ngasu tenat sikadai uh, haba ki khase ki pen itu ya ki brio ki jong ublai tenga keling ong nakadaw balay sa piang ba ki pistonat ba ba ki kasi ya kar komponen kam jing kasi ki bre namar balay ong ba ha ki kasi kam dan ya kata ka jing ong ba ni du ta ne ka shitan bet kelum ne ki bre jong blesh ong ki shakri ki jong utrai ki shakri ki jong ublai but isu tenat si kadai abala penun kam dengan tin shakri ho yang ni lese dan kinang ilam balang lese kumangaro ngin jendela kwa let's say ke bri ke bakin ya khot ini kembala designate ini kembala ordain ini ho ngamlong kamlong ke basni win khot ke kerteng pastor kom yanga ne dikan yana no handrai yo kem ni gani ko wai ko kerteng ke baro kisendran jong Jesus Christ kita sngau sarong ye ke ban sapet itu kedai ki duloi ki dulos ki marau jong Jesus Christ kadang wat na penang jongi kiwa kloy melong ki marau jong Christ Jesus kadang na preng jongi ki balak loy ka bangin long ki mrau kum ba upo usmo tho ta de ka jing khot ka janga ya phiru ling ba janga ni ka jing kai upo ba uthumati ki duloi le ki shakri ukris jesu to yak ta munta kan sha ga ne ga kentien ukris jesu lajan poi tat siga ba waer ta ka julong ka rukom ba man kut ka kerteng ka dan ka jingmut ka kerteng jong phiru ka dan ka jingmut ka kerteng jong ngaru ka dan ka jingmut te ka kerteng Chris Jesus Chris kadan ka jingmot rai khambun pat ki bangai kham tam ha ka juk jungi mentakim tatip tikna ba kumno gini kintien kimi kiwan nani kamut ayu gini kintien ka kintien Jesus Chris ne Chris Jesus kadai ki bakhya tho hado kata ta tu ina sha ka ne kintien Chris ka kintien Chris ka kasi kadai ki ba shim kelyang lani la shu transliterate negative English ktin pareng Christ haba ong transliterate kamut kilwa shim kelyang anuk sa sha ay kumanya tho ikatuk ni ktin kasi jingi kiwangi shim kelyang anuk sa kum ka ktin pareng hang sha kamdei ka ktin jana jung kasi jingi namaru kasi jingi umlat ay kumanya foreign wong fareng sayo gain pareng nang ta ukasi jingi umlai benong ketel uang kuteli natakin sayo benong kuteli lasu transliterate shim kelyang dan sibun ba kitin kasi jingi kibalong kata kurkom tentang isin na kaktin kidi haru kumjo ni lasu shim kelyang na kiwai pat kumta kaktin kresu kadai ba shim kelyang na kaktin English Christ but ka English ru ka shim kelyang pat ru bakaru na kaktin Greek Christos. Ya kani katin Christos. Ka Christos kami deha kapor baka Septuagint kapin kelay katin Hebrew Messiah siya katin Greek. Ngong ipi ka Septuagint kadai kata ken kajing pinkelaya ka Bible Hebrew siya ka Bible Greek. Para kapor baka translate katin Messiah kawara kani katin Christos. Kata kamot baka English kasupunjai ubus nadin jong katin Greek sayo Christ ukasi jengi upendam ya usi ubo da uke namar umdan alfabet C dan mereka daw layo Chris kane de story lene kane kata ka history jong ka jingwan jong ne katin Chris henry ka jingmut jong kane katin Chris kamut ayo
Kamot ayu kare keten. Grace kamot. Ubalas le lene anointed one. Tare ke jingmot. Ubalas le lene ubala sha pensle. Ngin sham ya kare keten kumbahado life kundai sin ka testament gabarim. But ha testament gabarim laong bala pendan kam na kamata kisir. Bat kiling do kiba la sha pensle na kabanta ka kam kabala pinkerpang saki. Lada de ka kam lindo ki ju pensle baru hipet ju aranu ki pensle bari ki konju uda ka umpniang. Nang ta yau sim kum sim debit ki wepet ki sim kum ki ju pensle ka umpniang sim sol kum jo. Ya ka to ka ju pensle ya tu bri la sha pensle ka ju kat Messiah. Lane uta u Kristus saktin Greek lane Chris. Nang ta haga New Testament na nega Testament pertama pat ni bala penan kambon sen kata kalau hado sansin. Apenan kami ni ketien Chris haka Testament ke pertama. Ngan sa ay gajing yadai jong gini ki atli ketien Chris Jesus Chris kamu ayo yang tatunya pasha sa kini ketien Jesus. Ka ketien Jesus jong yu kasi kadai bala susyam na ka ketien Greek Jesus. Yesus. Kata orang belah sim kalian ketin Yesus, ketin Greek Yesus. Pada yang ketin Yesus kadang belah sim kalian ketin Hebrew Yehoshua, lene lingkot Joshua. Kata kamar ketin Joshua, bar ketin Yesus kadang kumjo. Lene ngam dong hak Hebrew ye ketin Yesus ki ong Yeshua. Lene Joshua. Lene Yesus hak Greek. Oh, ni ya susu. Kajingmut jangan ketin Yesus. Kamot Yahweh ulang kajingpen em lene ublay ulang kajingpen em ne Yahweh is salvation. Ublay ulang kajingpen em kata ada kajingmut jangan ketin jang kene ketin Yesus lene Yeshua. Bat kene ka kerteng ro ka bau angel ulah hukum yo Joseph ukpating jong Yesus ba unkot. Ya ukun ba ka Amerika lapon na musim bakot. Ya ka unkot kerteng yo Yesus na balay nawar unpen em laki brio naki pop chongki kat ke Matias kal nang ba ningkong kat ke ba arway kalan ke ba kerteng Yesus ka thau ka mut Yahweh ulang ka jingpen em kata ada ka jingmut kindiat abakaran sepang jong ne ka kerteng Yesus tingnya pai kum ka general knowledge nata jangpi nama pinsem ka ketin jong blairu pat ba ka kerteng Yesus kadai ka kerteng ka makan rai ba ki por mamen syal ne kadai ka bagiju ai kerteng siki kon kikti haji por ki mamen syal kemudian ki por jong Yesus tingnya pai syakam apostol nang ka bakat lai kat ka ba real ya ka bangin i bala penun kam ya kerteng Yesus ya penun kam ya ban ai kerteng Yesus sya uni wepat ubriel kat lai kat ban rio hakaba ka ongkom ne ti haba kilala ya lingba ya kata ka dolen nong baro ka wei hadu papas kila syam ya ubriu ya wei unong le bertong unong itu lupa balam ler uju uba kerteng ubar Jisu padau kerteng ubar Jisu nang ta tang kata wei ne kita ki baju elet ya kabanya trail kat lem berupa menyelap ke gospel keleng ukerteng Yesus hi ma uru ana la jukot sen yu pada kowe ke fat ke kerteng tengnya pai sekolosai keleng besau kat ke ba kat wei agak Paul uto komne wong ya Yesus ya ubalakot justus kiba long na ka jing otcher uniu Yesus uba Paul Ukraine udah ubreu ubala jukot justus kin mau ba ke kerteng Jisu kadai ke balong common ba ki po jong Jisu dei tang ki po jong Jisu hare wat ha ki ni kisngi ke mentar kalong common ba lara jaw fi ai kerteng Joshua ya nore ya no ke kerteng Joshua ke yang kat dor ba ke kerteng Jisu hi namara ke Hebrew ki ong Joshua ke pinya snow ya ki brio ki balong ki kon ki parab ngi jengi kumjo lene ki parok parjor jong pi kumjo ki balalong ki banget au Chris Jisu lene ki long yeng kestan ki ju ai kerteng ya la ki kon ki Joshua kerteng Joshua ka deru ke kerteng ke bomot kerteng Jisu kata kare ke bangla men ong bai ke kerteng Jisu kare bela kam hai ki por men shwa ban ai kerteng ki kon senrang pat kumjuru wat ini kisngi mentah
To. Lada punya soalan patnya kita ki arti kita Yesus Kristus ne Kristus Yesus ngiyo ya kai. Ngiyo ya kai, ngiyo ya kan kai. Unang penem. Ubala sle jong yawe. Unang penem ubala pensle daw yawe. Ngiyo ya kata ga yang Yesus Kristus. Unang penem ubala pensle jong yawe. Dahil naman ni kadaw kan ba dan da ka way pat kalenti ban yo jing penem. Namaru blay ula pensle haga kerteng jong Yesus ba ubriu un yo jing penem. Dan mereka tahu kan bahwa Petrus usaklen selori kini kintien hapo kam ki apostol nang wasar kot ko bakat arwong dan ka jingpen hano ha wepat na ba dan ka wepat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki brio da ka baka dai ba pen nyanyi rai tang ha kini ka kerteng ka bala Jesus Christ na maru dai bala pensle da ublay ya ka ba brio unyo jingpen Jisu hi dala diri uang apa Yohanes nang bekat saw. Dekat ke ba nyau ke we dekat ke purnama ke uang dekat ban riu. Jisu ulai itu ngalong kata kalenti ibat kajing sisya ba kajing MD. Dan ubawan hau kepahan rai tang danga tang kemut dan the way part. Dan the way part kalenti tang da kerteng yang Jisu pila amlet kupah. Balai tang da kerteng yang Jisu. Namun Jisu udah tahu nong pendet ya ka jingkerman ya Messiah jang kita semen geberen bat jang gajat benriu jang kiju baro. Dan mereka tahu kan bam dan dah kau perkekerteng. Karan kau ka story ka baja sisa aga por bau ni Swami Vivekananda unong syam ya ka Rama Krishna Mission. Ni so kalau seseorang pa bagadan kani ka mission apo kari ane por kasih jangi rukamjo. Kani ka Rama uni Swami Vivekananda ulet apo ka Chicago. Hagi tiki por Indonesia ka udang im. La ai uya ka un keren ya un keren kendiat sepanjang kata ka jinget ka jong baru la keren kum ne uang. Baro kijat niam. Aga pertai. Kilong kum kiwa kibatut sa kajuk kajakahi ka balong kedur yaw. Kata ka umat pila balet choblay lingba jong ubudha lingba jong Krishna lingba jong Allah lingba jong kiway pat ki blay rukumjo pila balet choblay da kini kiway pikat kilinti hanray kaktian jong blay kakaransay kaktian jong blay kakaransay dan nakadaw nga ong ipi ba kani ka jingkay kada kerpang na kamta jong kibalalong kristan let's say pi nga kay kanang ipi kanang mo pinang ya ba pinkren ikini kibaro berbaga kaktian jong blay kakaransay ka ong ba dan da ka way pat ka kerteng ya ka banyo jing petem retang da ka kerteng jong Jesus balai namaru day kin uta unang petem ubala pensle kerpang da ublay baling ba jong nyen yo jing petem kan lada klem u dan jing mu Jesus unang Jesus kran chai kata no badan ya yang ka jing komot ulayo jingim lupa unu bomdan yang ka jingim kamu lado lupa ka jingim Yohanes ukran chai da kani ki gospel ju bara ki siti ju kamtam siti ko bringtong kalau kebesan uang ba unu bomdan yu kon dan ka jingim unu bomdan yu kon ula lakin na ka jingim namar kata kan tujuh repi ko ki banget ko ki para syakri akan tujuh repi ba pensim kia ya ka ba penya sam yo ni ukres chisu bolong kan utmei jong ka jingyo jingim bam jikut namta janga bat namta jingita ki mensim ki balong ken ki khot jingi ngasam jingi ki balong ken ki parak par george ni para be trelang kat lembar ni leni ki nongwei ki nong pa ni ki bobon na se to ngin long ken kita ki nong sakhi ya ukres chisu ken namar ngidei ki marau ki balong hi wa pstal po to blain kur kui ni kinten te la fidan jingkli ngan ai ka por bani ka por mtai ya ka por jeng ka jingya phash ki jingkli ya ki jingkli phila ya ke ba pen chu chat ne chu text shanga wat kumjuru ne shabaro khat milera nang ta phila ru ya ke ba pen chu on your microphone jang phi bat sa syukran ini app sipor
Ya dan gimana ini batai ya singin hapan up sipor to ya sha. Ya sepilawan keli to kan up. Hang ni dan lang jiwe pakai para syakri ke bala ye ke bagian ai ke jing juba program jo. Lewat ku slide. Hato ki merau ki den em ki kristal ne ki nget em yau Jesu. Good question pila keli question ke bepiang ma ne. Ala pipet aka sithi ke jong Paul sha ki Ephesus sha utitas bat ki babon tili ki sithi pini iba ki merau ki ti ki por mensua kambun ki long kristal. Henry om barok hot pat ho. Om baru ko asyak kan puli ya pi na baru Paul kentu ya utitas ya ke bakum nu udi benhikai ki merau ki along kristan. To. Tu seneng ar titas kalau nang ke ar khat ke bakenda untuk seneng ya ki sekri ban ko ngu ya laki kenrat. Ya laki kenrat bat ban pisngo bhai ki ya ki baro om ki baya parsi mar keliang om ki buti enrai ki ba pin I ya gajing smor ba baro bahaki ki baro kin pin itnat ya kata gajing hikai jong ublai unong put em jongi kidon kita ki merau ki badai pat ki kristan enrai om baro khot ki merau ki por ki ba min sha ki balong kristan mangai be playo jing juba alo jong ni gajing keli to kato ke bapi ang makimrau kin yo song phat ha usnem banyo kamut ki sange hi ha usnem bakut jong okay gata asya kan puli phi na ka Leviticus pila kan puli nang cha namar ba ngam yo ye ke bangan batai tik patik sa pangjong ka jingka sa pangjong ki marau Tapi puli na ka po ka kitab Leviticus kan shibun ki jing batai sa pangjong ka to to ngan puli phi biang sa sin po Leviticus kan nang ba arhusan kat ko balap kundai terter bara bau para jeng me ubabat me ukladuk bat lada de yo u hame bat bat men le bore u ban shakri yo u kum umrau to ai bo unlong bat me kum ushakri babla bat kum unong way unlong lem bat me shakri me hadu kasnem ka jubili ka thau ka mut ka snem ka ba nyo kasnem ka ba nyo kamut hakini kin riusnem lawan kam kenti yu ubudi merahan reha kata ka basdang kam tam ha kata ka singi baki celebrate lane baki ai kata ka jing kan mau buram ya ublay na kadaw jong kani ka jing sumar jing sukher ka jong ha kini ki ndretuli kisnem ka banyo ha kata ka jing le celebration ya kata ka year of jubilee ha kata ka por ken kisa pelat no ya uni umrau ubala syakri kembandrius nem tam andrius nem ya uni kondrat sukmo ha kata ka por jaga di celebration ni ka year of jubilee tan sibur ki jingkai spangan ka year jubilee han yang mentai ni mla e ga kita an re sha e ga bunchu a tang ga we ga mat jing sutho ha ka ni ka year of jubilee ka dai ka snam kan ya ka ba ki Israel kim dai ya ka ba kin rep kin riang ha ka tu ka jaka ka ba ki ju rep baro nreu snam kileban ai ban song that ha ka snam ka ba nyo ha kata ka snam ka ba nyo ka ba ki pen song that ya kata ka kendo de ha kata ka por artat ru baki pelat no yo umarau ubade umarau Hebrew ubala syakri hadu ndru snem yake anget ba ngalaju ba bini ka jingkeli ka jongpi Mereka kumno sebab kini kiba keli pila ya kiba pindong ho na em pila syam syam kanang ba indup sutho to pila un keli syu kanang up to tila ra kalong kumta kamut ya umarau kim ju de man la usnam namar baka dambet kasnem te balabu nyu usnam
dan beda kesnem news nem kemud menta kem ju khanya marau le sum ta ki thiet akasnem ka ba ar ha ka te kasnem ka ba de kasnem jeng ka yer sum ta ki thiet akasnem ka ba nrio let's say kalab lo naman ngam pada ngam jildiu ba gani ka jing batai tu kalab man ong ba kalab lo ko bikin nyo ya kata ka service ke jong un nrio snem lani kalab man de be ha kasnem ka ba de ka year of jubilee kinsa ai bet ya u ya la lut no Tele se kini ki we per ki para sakri le se kila ye ga bakini raplam yang hane kom isa habukuk nang ta ni elda habukuk I li pastor jengiru la ye nyarap lang yang ha bini kini ka jingkli hatu la kalong kupta kamut ya umara kim jude mala usnam subhai ni bekeli ong balada ki merau ki lat na ka jingte atu ki lalat sendon na ka jingte merau pimun ben ong kumno jingte subha batai ba namar ba tai biang se ngam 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 suthu bai ni ka jingkeli ka jingpe ara ki merau ki lalat na ka jingte pimun ben ong jingte ka ba kumno ka jingte chate genjeri ne lane ka jingte ka bala bu ya ka por ya ki ne ka bakin haban sakri ngam suthu to ikong peri song ikerpat I bangin bu jing dwailam na kamuta chung I bidan na pedeng kamet kapat ke bam sat bam plan to in sa dwail sibit na ta chung pi kumno lit pasto chung ya katu jing keli ong te lada long kum ta ya ya umrau kim jude mala usnam hello okay ta I ya kani ka jingkeli ka chung pi up nganda ngala study biang sesisin ya kani ka hatu ki di ha kan kurkom ngan sa a jing batai ya kani la long kaman jung utrai la sim tiyo ngan sa wan ra no ya jiba holo jing ni ka jingkeli te kumlai shibun misal kli ni ka jingkeli namar ba hangni ki dan ki para sekri utrai ya bla text nga personally ibang ba sipang jing kani regim padan idea kemudian kumangahi te kumlai shibun misal kli pat kala penki yangi ka bangin ya puli sipang jing kani to kamut la thiet yung marau snem ban rio kamut untrei tang chisnem manadin kata ula like no okay thank you ngampat la ya kabangan ajuba pi ni ka jingkeli te ngan sa ip la hakati kata yo ka basawan mo kubla shibone ni ka jingkeli jang pi namar bangan hak study bhai spang jang ni ka kadi ka jingkeli ka jang pi shubda la thiet aka snem ban rio hatu namal awan ka snem banyo hatu hapan pelat no kada study bhai kani khnang we ka bangan num ai kanu ka jing bakala ka bakala pat habi de ka jing kali jing pi tamba khuble shibon pat ya ka jing kali jing pi ba pun ki ngar I ka bangan study phang jang ne yaisha tai long ha ta khuble shibon e firu jo okay ngan apso kumba ar na lai tili jing kali nang ta ngan IT biang no pat hai I kong lum lang ngiru ngila ne man bukat mut ong kum no ngam su tho re ka ne ngir ngilan man bu kerteng Jisu atau laraja mengiku kakur cenderung ngilan man ai ke kerteng Jisu lara filet sepori Palestine dan state kitan Israel gidan gibe ai kerteng Jisu gidan ba ai kerteng Jisu te ka jingkeli hatu ngilan man ai kerteng Jisu tamba mama apa laraja bengi ai kerteng Jisu kam longkum ke kerteng ngalai thu teng pi ba dan ki Petros dan ki Yohanes ki dan ki Matias ki bersama petakia tadalong kumta ja buram na kum kata kerteng te
Nakalang jongahi kam ngan ong ba kam don kan no ga jinge persyak la ngi wan nagar kum perkat jeng ki ju ban ai kerteng Yeshua lene Joshua ka bamut hi Yesu kam don kan no ga ta ga jinge persyak henrei ka jinge tiplem jong pi ka syak ne pat ye ka ban ai kum kan ka kerteng lada ka biang kata ka jinge tiplem jong pi te ai kin lada ka jinge tiplem jong pi kam syak ka ban nai amar kan no ko pile ka persyak ka jinge tiplem jong pi ka de ka pop hi kata te din mer ka daw la ja ba jing tip lem jong pi ka persya ba nai ai te kumno pila shai pi ba kli ni ka jing kli ka kerteng kriste bun ki ai be anuk sa kum Ronaldo Cristiano Ronaldo ka ketin kres kawan kenapa Cristiano Ronaldo ketin kres kawan akmat bon ba ki ai kerteng kres bon ki ai kerteng jisu tama kim ong kan ni kerteng jisu ko ong ki ong bat Yehoshua lene Joshua lene Yesus ki ata kurkom to ko blesi bon ong asha to ublen kurku ye pi to stan ko wajin kali hatu ki dan mo kikstan ki bedang sa syaring marah hadu menta hagi bam ngi jisu okay tong asha yang juba me ni ka jinkli ka jong pi ko blesi bon na kaliang jong i way nagi para sekretary try la juba yang dan way player football wana kari Brazil ubo kerteng u Gabriel Jesus lane u Gabriel Jesus lani wanra akatin kasih jongi dan ke kerteng jong balai kerteng po Brazil rukum jo okay Gabriel Jesus kerteng Jesus kali ka kaman name te pinaman ai milera okay lada ka jing tip lan jong pi kam khang milera abet milera to hatu kidan mo kikastan ki bedang sa ring mana hadu mentah ki pamuet uji kam don kum kata ke legal lene kum kata ke ba datar ba kini kini marau kam don shu kum kata nadu ke por jong Abraham Lincoln ula penbana ya kata ke jing abolish ne ke jipu pendam no ya kata ke jing ke jing ri ki marau ki sanadu kata ke por kelajan sundan Henry ngakwa ai wan ong pi don pat kita kir komle hari ke bangingim tip ke baki treat ya ki pat kum balong ki marau hi dan sibun ki story sa pangjong gane dan sibun ba ki story sa pangjong fi pet ye gitu ki bala sa de sa the ki ba sa de sa the ki ba sa kidnap sa de ya gitu ki beri sa de bon sin ki treat ki kum treat ki marau tamang ngimtip kan ya gitu la lap gitu sa kem gitu ki ba de ki ba thet kan sa kem te kam tan shu kum kata ha ni ki singim ta hanrai hari ha ga jimbam tip kadan kum kata kum le sibun ni tu ka jingkeli je pila sha ni kum no ne ka tu ka jingkeli okay to ila sha to kum le sibun te to nyin sa ya kendu pat la shim tiyo la fidan ki jingkeli sawarra biang sa la shim tiyo pat la de ya ni ka ju ka jingikai ki bentar sa wanra biang la shim tiyo bat nyin sa ya juba ye ki jingkeli ki jongpi let's say raja wa pidan ki jingkeli no kat ba pidang pule pila ya ba pin pa no sanga personally ne sa i lead pastor i jongi le ne sa elder habakuk rukum jo bat ki ne ki saya pa pat sanga bat mila ye ke bangin ya pin kre pat ye ki jing juba ye ki jingkeli ki jongpi la hagani kata yo ko sawan la ne kala long ba ngi juba no direct no ya pi hiru personally ling ba jang ko phone te ngai scam ba kan long jingkar khu hi ya pi to blame kar khu ya pi ublen dan katlem naga benta kayeng kasem jong pi paro oblesi bo